Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Kane ka dei ka sien nyngkong ba nga ïoh ban phla, nga kwah ban phla naduh. Nga kwah ban phla ïa ka jingleh bha jong U Trai ïa nga. Ngam ju ïoh. Nga ainguh ïa U Trai ba nga ïoh ban phla. Kane ka janmiet ka mynta. Ha u snem 2024 nga, por ba ka long Healing Festival hangtei ha Polo, nga leit ha ka 15 tarik. Nga mih na ïing nga la khih shit naduh ba nga ïaid ha madan, nga ïaid, nga peit lynti nga mih thuh shuh, nga la khih baïong. Pat hadien nangta nga phone ïa i pastor, nga ong pynduwai te ong, nga dang ka, da long ba la wan shane sha Polo, te nga kumta hi nga la leit bad i lok, bad i khun jong nga i dang rit. Ngi la shu mih beit na ïing khlem khreh, nga la shu leit leit namar ba nga la shitom palat te hynrei hadien kata. Mar shu poi Polo ngam, ban hiar na kali ngam lah shuh, nga la khih ring. Baroh shi rynïeng nga la khih ring, hadien nangta. Ta ki la pynduwai ïa nga slem bha ba ngan lait nangta. Te hadien kata, nangta nga la khiah nangta, te nga la leit beit direct sha namar ngam kwah. Nga la kwah beit ban shu thiah, mar shu poi ha ïing ngam kwah shuh ba ngan thiah, nga la shu. Kata ka jingshitom jong nga baroh ka la, nga la khiah, ngam lei lei shuh, kata ka jingkhih shit kaba la jur haduh katta katta, lei nga la ïoh khiah, ngam lei lei shuh naduh kata ka sngi. Nga la ïoh khiah naduh hangta hi. Naduh ka sngi Saitjaiñ, te ha sngi Blei nga jur bha hangta ka shit, te hangta ka sngi Blei ba nga leit phah duwai ha Polo, naduh kata ngam lei lei shuh, khih shit ka shu jah noh hangto hangto hi hadien kata ka jingleh duwai. Bad kane ka jingmut mynta ruh nga wan hangne, nga wan shisha, nga sngewthuh shisha ba U Trai u ktah ïa nga, u pynkhiah ïa nga, nga ai ka burom sha U Trai. Amen. Praise the Lord. Nga ai ka burom sha U Trai.